Hamlei phi baro sasi sin ngi pidiang subha ipi syakani ka channel jungi ka One Pentingan Diaries. Ha kani ka video in pini phi syapang ka jingya linti jungi syaka we ni shnong bapawnam ha satla ka pathai ka badan ha ka jela jungi kata ka de ka shnong kong thong. Ka shnong kong thong ka de ka shnong ka bala pawnam na ka jingkhot laube da ka jingknot sori la ki khun ki kiti shalom shawa. Hausnam Arja apulai kini shnong kal ayo ekusnam Best Tourism Village. Haka National Tourism Award bala ai deke Ministry of Tourism ka Sarkar India. Menta ka sin ngene je shimanta batsaki sha ka jingshat puja jong ka right kong thong ka bahap apo ka soras imship. Ya kani ka tamasa la penlong haka khatwe trik bat khat atrik jumang jong matau snam. Ya ka puja pukan jong ka right kabadi ka jinglet nyam basi sin sinam jong karai man aingo aidam yomle tai kandat lambu nong thau ada penlong ha ka khatwei trik kata kadi hapo kamadan nyang perhai kong thong nakaliang jungi nga alik bansaki ha ka singi ka baar kata ka khat trik kabadi ka jingshat ksel syat rupa jong kirang kensai bagi the sati nala kabala sedang nanduk ka por kha baje min singi hadu ka por san baje damit hamadan dak sang kong thong Kala dondu ka jing shimanta na bun kishnong hagani sngi ibawan na kithan penusla suara bakat arshnong te aling nginya pet no hagani ka jing shat aba itunat aba isong kun ha hadu kata Lembar kenikang na kenta kenikah nrius pa tingka tak hanya
Fra dang dai biang ha ending fra ha double number unai for Hyundai la hnya for Henrio Ublay di Sinpar Undang Kat Biparo Basublay di Namsa Baro kini di badan langang ne Bargidon ki balay saya sa kemaro bad jiwe par ki bandang One,